Ba nga shah teh ha kane em. Kitei kiba don shatei ruh kiba ïohsngew ïa ka jingpynshai. Ngim dei ban tieng. Haba ngi rai ïa kaba dei ngim donkam ban tieng ïano ïano. Nga shait kren. Nga ong ïa lade nga shah ha ka jingpynïaid ka jong U Blei. Ngam ju shah ïalam ha u paidbah. Shait don ki MLA ki nongmihkhmat paidbah kiba ong ni nga te dei u paidbah te uba kwah ïa nga ba ngan don ha ka sorkar. Dei u paidbah te ïa nga ba kwah ban phet seng noh, nga ong em, nga ong ngan ïalam ma nga ïa u paidbah. Ïa lade ngan shah ha ka jingpynïaid ka jong U Blei, ngan duwai, ngan ïasaid bad U Blei, ban ai ka jingshah, bad ba ngin buh ïa kata ka thong ka jong ngi, ba ngin pynïasoh bad ka Voice of the People Party, ba ngin wanrah ïa kata ka jingkylla ha kane ka constituency, bad ba kita ki heh spah kin sngewthuh ba ka pisa kan ym lah ban thaw pyrthei. Kan sa poi ka por, kumba long ha Nongkrem, kumba long ha Mawlai, ha Mawryngkneng mynta kiba bun constituency ki ong, phi wan ai pisa ïa ngi shim beit ka vote ha u Prah. Kata ruh ka dei ban rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat tang kawei, ngin ym leit pan kein. Ban leit pan te ka long kaei kaba ym dei. Te ha kane ka por ngin ap sa ïa kine kiba dang wan, mo, sha ka jingïalang kiba la shah shkor ïa ka jingpynshai, ïa ka jingbatai ka jong ngi. Bad na ka liang ka jong ngi ruh ngi duwai man la ka sngi ba U Blei un ai ïa ngi ïa kata ka bor ba ngi lah ban ïeng skhem, un teh song hapdeng jong ngi ki nongïalam. Bad ngi duwai ba U Blei un sei ruh na man la ki constituency ïa ki briew kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ki briew kiba kwah ban ai ka jingshakri, kiba don ka jingïeit kaba sngur ïa u paidbah. Bym dei tang ban shu pynbieit paidbah ban jop election. Ngin ym pynbieit, ngin kren wat la da ka The People Party. Kan long ka sngi sah jingkynmaw ïa phi bad ïa ngi ruh. Ngin ïoh ban buh ha ka jingkynmaw ka jong ngi ba ngi la wan ban pynlong ka jingïalang pynrung dkhot bad ngi la ïoh bun ngut kiba la pynrung dkhot sha ka party ka jong ngi ha kane ka sngi da ka jingsngewthuh. Da ka jingsngewthuh shimet, ym dei da ka jingphah jongno jongno. Te kum ka dak jong ka jingmynjur, nga kyrpad ïa phi ba phin ïarah lang ïa ki kti ki jong phi, ïarah ki kti ki jong baroh kiba wan ne kiba kwah kiba la ïeng ban ai ïa kata ka jingmynjur ba phi la rai ban pynïasoh. Bad ba ngin sngew trai sngew skhem ruh ha kajuh ka por, ngin ïa pyrta lang bad nga lai sien ïa kane ka symbol prah ka jong ngi. Bad ngin ïa pyrta jam ruh ryngkat bad nga, phin ïa bud nadien jong nga, ynda nga la pyrta ma nga. Ha u prah! Pyrta eh, ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Khublei shibun. Khublei shi hajar nguh.